Hato ujisu ulang sisa ukun jong blay. Kani kadai kapang kabang ini keren hakani ka tayo hakani ka catechism series. Apa yang subah pi saya kani ka Amen Faithful and True channel ya pi parlok ke baju ngap ya kani ka channel Amen Faithful and True channel ki member ki ba laya sno ban long dekat hakani ka channel nga ai kublai shibun ya pi ya ka jing kersan ka jong pi ya kani ka channel nga duai hau blai ba unang kerku ya pi iwe ki member ki ba la kersan yang hakane ka jing pen priang ya kane ka tin ka jong blai kane ka jing keren sepang ujisu ka jing ya lap lang ba jong kane ka internet pan pen poi sa ki tliwing jong ki parabriu ki parlok ki parabangej hau Jesu Christ tada ki dei na kano ka kunhun balang Kristan ru kidon na kuwi kinong yalam niam jong kuwi pat ki kunhun Kristan ru ki pas ngap yang ai kublai pi ban ai kublai ru pi ya ki komen ki ba pi ai jing pen perkat yang kenang banget ngin dubla ban ya page ya ki jing sisa ki ba kaniam Kristan ka ai hangi na ka panta ka jing pen im jongi ting hini ya sekmat ha kani ka benta jong ka jing ya page ya kmi ya yet atau ujisu ulang sisa ukun jang ublay arhajar snem mensua syam ladon kot kubor satya Dei nak kata daw bagi Breu ha Palestine kila bantip syapang ke jing pen imbiang ya ulah serus na ke jing yap habetani tang lengba ke jing ya tu dak ktin lara ki ktin ber ki kam jong Jisu ya ki bala tho ha ka gospel ki dei ki pa sisya kumba julang hi kum kini ki kubor kin jin dala pen sngau lengo bat pentut lut ya man la uwei po uwei ubriu Henry ha ka jing sisa ya ka kerteng ujisu ju pau lene kam ju pau than ha ki jing atu kana history jong kato kapor right no tang ha ki gospel ki bangiru ngilayo pateng menta kumno ki briu ki atip ya ujisu Namar kata ngila ban kili. Kumno ujisu upau ha kito ki briu ki pa imberengkat bat Lara ngila ban kili ya uno naki. Let's say nginyo kani kejubab. Ujisu udai umestri ding Nazaret. Wat utrei bahaya lakakam. Nang ta ulalong urabi lane uno hikai. Ubahikai ya kijin thok bakut. Kat ba nang mi kisngi. Kanam jong kala sapriang sakeleng. Wat buon ki briu kila yo ya ukum unang ya tu lupa ubedang samla. Bawan ban pen pa ya kaniam ju kebarim. Henry ngusi ban ong. Ula lej lane ula yaj palat. Kileng dok berkipaj ba kitip ba kadon kam ya ka jing pen ba ya ka Israel ya ka jaj ber Israel Henry apa kino yalam niam kisngutu ba ujisu udawa pelat ya tang ka jing pen kela ka ba syapar Henry ya ka jing pen kela ka ba sisa jong ka jing mut jing perkat kila du jing yaisha kadu namar ba ukam ba ulong ukun ublay kila sa nar penaya kini kide kijing sisa omdon sibun ban tho sapangkane light no tang lada unong tho unget ba Jisu ulong sisa ublay itu kibala tho ya kijing im jong Jisu haki gospel Idei kipalanget bau Jisu ulong ukun jong blay. Kumta lada ngikili ya kitu kipatip ya u Jisu. Kalong kabasai ba kijubab jong ki kinlet palat tang ya kijing sisa kiba kila yoi. Let's say nginyo ya kane ilane ya kine kijubab.
Dan arti lagi jubab. Jika we kejubab kalong lasa nar pnayu Jisu hakamit shua ka paskha namar ba ula le bertong bat ula ya lamba kelaya kibriu. Kejubab ke baar. Barok kipat Israel kidai ban tipsai kedar baya une u Jisu ya ubah pila sa nar pna ublei ula penlong yu u kenrat bat u Mesia. Lada piim hakatu kapor, ya kanona kini ki artili ki jing ong pinsim. Ka jing ong kepaningkong kedai kepala ong da u Flavius Josephus udang talk history Jew uba im hakatu kapor. Lo talk we ka jen talk keba ai kerteng Jewish antiquities. Ka jing ong kepa arpat kedai kepala ong da u Petrus hakas ngi Pentecost. Bila penpej lene pulih kene agi kam jong ki apostol kalong ke baar kot lai pundriu. Kalong ke pesai bangimla ban pidiang yakine baro ar teligi jing ong hakeju kepor. Namar kia persya mar keliang. Nihaban sim ya kawai pat kentaj ya kawai pat. Omdon mano-mano ubala bandhun tang da kebalong unong pejkai yaki kam bat kijing hikai jong Kris. Ni barok ni haban jit namaru Jisu uong. Uta ubom long hakaliang jonga u persya yanga. Uta ubom yasno bat nga u penpait penpra. Nasim naka Gospel ke Matius nong keba khatar kot laipo. Barok ki balai kendu yau Jisu men ar hajar senem tam mensyua. Kila syakot ban yeng bat u ne persya ya u. U Jisu ulong kum kayit kapa pen i ya kibriu ya ladehi. Don kibam sngau tenat ya ke ei kapa ki yo i. Dei nakataka daw ba ki syun ya u Kris. Atau om syem laong kila isi yanga klem daw. Ngilak ban syem kini Gospel kum Yohanes long kebakat san kot arpusan bat ngilak ban iru ha ka sam lai pusan bat ke dekot kebakat kendai bat ka sam rupusau rupu kendai dekot sau kiwei pat ru kim sutenat ban pej ya ka ei keba ki yo i henre kata ka jing yo sngo kalaya lam ya ki ban sngo tu kat no ki don kam ya ka jing shai jong Jisu. Kini kidei ki balalong kinang buat jong u. Bat ki balas dang ban sam ka kubor babha jong ka gospel hadien ka jing mi pat jong Jisu. Ngimdei ban lengok ba ka kerteng u Jisu kam ju pautan ha ki jing tho history jong ka spas nem ka baningkong like no ha ki gospel. Apa ki bom de ki Kristan ki tho syapang jong u ki pen i ya u kum unong pen kulmar unong tho history Roman u Tacitus kum keduksa lo tho bagi Kristan ki basim ya ka kerteng na uta u Kristus ki lalong ki nong syak kenok na kebenta ka ding ke pakrau ke babamdu ya ki benta jong ka Rom hakapor jong upat syaniro kibahaki snem ndri pusau edi ndrei uei utau Kristus apa deng kitu kibalaya kendu yo Jisu shua ka jingyam par ka jingmi pat jong u omdon mano wat kisenran bajan tam jong uru like no u Petrus kibala plapaj ba bu Jisu ulong ublei ubala kalabriu. Nang tahu Jisu ong kene ka wektin piong bangalong ue kataka de kijingkili ba ulak kili yaki senran ki jong u hadin ar pos pasnem la keliru yangi yakaju kajingkili kata jingkili pilong ngalong ue kajingkili jong Jisu na kapenta katokan ni u Jisu ude tang ubreu ubakrau ha ka history uno hikai iba paunam ubala ai yangi ya ke jing hikai babha banyalam ya ke jing im jongi hakalenti kepadon jingmut
kebabet kebabaha. Na kebanta jongki ujisu ulang tang ubreu ubakrau balong lem Mahatma Gandhi ne Martin Luther King. Andrei omla banjar lut ya barok kirkom jing yo i baki breu menta kidon syapang ujisu. Itu kipala yo i yo ujisu tangkum ubreu ubakrau ha history. Unong perkat ne kemud filosofer ne unong yalam ya ki pajba kim de ki Kristan. Ki tang ki bas ngau tenat ya ka jinglong bakrau ka jong u. Ki Kristan pat ki nge bau jisu ulami pat na ka jing yap bat udang im junom hapdeng jongi. Ki nge ba kumbanget u Petrus wen ki senran jung jisu balang hakmat bau jisu ulang u Kris ukun jong ublei ubaim. Ki Kristan kilak wan pule yakane na ka gospel kat ku Matius kalong kanreu dukot kanreu. Apa u Petrus ulapan pau ya kata ke jinget. Udon hakatain ke Syria Filipi. Kacaka kapadon sipun ki tempel lene ki ying mene blei jong ki pajba. Jadi kapenta jong ka himarom kai Syria Filipi. Kajaka kabau labu lamang na kapanta u Caesar ulene Kaisar. Don ru hapdeng jungki ia kata ka tempel kajaka maneblei kepala sna da u Herod na u mau marble u bali pan pendon buram ya uta u blei Kaisar. Andrei u Petrus syem la syakta setia da kini ki jaka mane. Kajing pej jong u barok kalalong hau jisu uba na Nazaret. Kumta ula pej haka kamat jong jisu bat u ong. Melong u Kris ukun jong blei baim. Kajing itu kana syapang kajing pala jong Petrus. Kalong sisya kawai na kibenta kiba u Matius. Ula tok da kajing pikir keba krautang. Nomor utib ha ya ke kepala jia. Let's say ukwa ban ai ya ka jing sngau jong ka jing yo i jong uhi ya ka ne ka jing ya kendu upen ya so ya ka jing ya thu lupa baning kong sapang ka jing sitom ban ka jing bitar jong jisu ya Petrus hadu bakine ki ar banta kilong ka wei ka jing ya thu khana ka bomla ban pia Shushu kalong kabasai ba ukwa ban penlong yakane ke jinga tu kana kum umau ba jong ka gospel, the keystone of the gospel. Klempep kane ke dei kapor ka bakrau tam ha jing im jong Jisu. Ese ngilak ban ai kai pot halor kane ka kai pot harum let's say la thot ki Kristan Padlakam bakadei ke jong Publius Lentulus uleng skor jong ke Judea ubalaong ba upa ya ka kai pot sapang u Jisu sya ka Senate Rome la thok ne ha kini ki por jongi lami hang ne wei breu ubadon ka jinglong bapatam ya ubalakot u Jisu Kris Ijentil ki nyau ya ukum unong ya thulupa jong ki jing sisang. Kadba ki senran jong u ki khot ya ukun ublei. Kene kade ke jing tho sa ka Senate jong ka Rome ba tho ya kene udai Publius Lentulus ubalong uleng skor jong ka Judea. Da ka jing skokemen kataru kade ka kaba ngi baro Gibadon hangne nyinyet dakat unut jungi. Kajingnya jungi kamlong tang kajing tip ya ki kato katne ki syapang Jisu. Andre kalong kajingnya teli shimet bat kajing shimet ya Jisu ukris. De kajing long kabasisya jung Jisu. Kajing wat punya history kalalap ia kapor kebajan jong kajing ka Jisu ha Bethlehem
bat ki wei de ki jing tip ki ba long kumta Henry kata kambiang banyarap ingi ban tip uei sisha ujisu ne ban batai balai ulakta haduk kata-kata ya ka history jong ki judge ban riu bat udang petil nanti ya ka jing im jong ki million ngut ki brio haduk mentah maka history jong ka perthei upau kum ubreu ubak terpangtang omla banyan ujor ya ubat no bat noru dei nakata kadau pengimla dan ngimlap ya ki ketin ki babiang ban ong ulong uei sisa tang uji suhi ubala pan penpau ya ke jinglong jong u hangi kumta ladangi kwa aban skutu uei ujisu ulong uei ni hab ban sngap ya u kene kedei ke ei ke ba ula ong sapang lade ngalong kalenti bat kejing im bat kejing sisa na Yohanes katsau kondriu matangi pej ujisu ulong kalenti bun sin ha kejing im jong u lapen ken mau ya ujisu sapang kejing mi jong u kum ubreu udei na Nazaret kumbala ong u Nathaniel ang ta sakui pat kejing ong jong ni Nathaniel ulong hato la ban mi kano kepapahan na Nazaret na gospel kum Yohanes long kepanikong kat ke basau pun riu hadin baki layak sngeu ya ujisu ubaya lap ha ka sinagog Nazaret kibri ki laong hato une undei u kun jong u mistri de hato kemi jong u kam dei ka Maria hato ki para jong u kim dei u Jacob u Joseph u Simon bat u Judas mangisia maka gospel ket kum u Matius kelong ke ba khatlai khot sanpusan Yusuf kijing ya kran pajba ki bala sapriang ta ki parakha jong u lene ki bakha jong u kenmen ki para kimela kimi jong u ki babun na ki kim nge ha u kepala ban penmong yo jisu katba udangnya thu man kapor pa wana beneng bun na ki nong persya ki jong u kim priang ya kajing pla jong u piwan na atau ngim jukli ya kata habangi ya kendu ya kibriu hakasin ke peningkong kataru kadai ke jengkli keba lapen kuslai ya kibabun kibala ya kendu ya ujisu wana shau ni ujisu ule kumne ulong kumne wat kibahi hasem jong uru ya lengo ya u don kato kenengut naki kibala perkhat ba ula klebit wat upilatus ru ula kili ya ujisu mewan na kumang isiam ha Yohanes long kapakat kendai dekat kendai ujisu la jubab ya kata ke jengkelin ha ke jeng im jong u barok Henry bun ki ju kim nget ya ke ke pa uong wat apa ule ya ki kamba ki kampla ha kamat jong ki kumnongin kimilinti ba upilatus unget ya ke ba ujisu uong haba uyeng hakmat jung u kum urunar deina kata kadau ba ujisu syam la jubab ya u marar jubab unam sutu wat kiba ya dei para niam juru kim sutu bari para sang para tau kiba don jinga dei bat ur kim sutu de upilatus lele dei unong way un sutu ise deina kadau ujisu ngabjar kumang siam ha gospel ke Markus long ke bakhatsan Henry ya kitu kibangej ha u ujisu loong ngawan na ukpah gospel ke Yohanes long ke bakhandriu dekat arfufra kumta ke ai ki bapun long ujisu upakerpang kam dei tang bau ai yangi ke jingi kai ke bakrau Henry ru ba ulong ukun ublay patang mau ubala ban pen yangi ya kalenti sya ukpa kata kalenti kadai uji suhi kata kadai kejingkam kepakrau tam jong ujisu
Kajing dawa kaba kiju ki ngau thu bha namar ki wat dong ban pen yap ya u om dei tang ba ula pen ken ya ka sabat rei ba uong ba ulong ba uong ba ublei ulong ukpa jong uhi bat hakene kurkom ula pen yerengkat ila de bat ublei mangisia ma gospel community long kepesan dekat ke bakat pra Henry nak kepentajong ni kata kajing kamjung Jisu kalau kasaki ba ulong ru kalenti kebayalam yangi sya ukpah mentapat ujisu ulong kajing sisya tu ini mudur badon uwei breu ubarit uba long rong jerngam bat ubadon hau hakakli ki antina ubawan syaka pertei na umed beneng Mars na planet Mars da rocket kat no ki breu hakapertei kin long ki bakwa ban yo i ya u wala dei tang leng bajong ka television dan ka TV muduru uba une ubreu ubarit uban wan na planet Mars ula ban keren bat pi ki kijing kili pin kili ya u desa jubab mapi berkat ladau tau breu uban wan na planet Mars ulong ubabha un persyang ban jubab ya baro kijing kili jong pi un pen pau sibun ki kiba pimpat jutip pin long kiba don bok namar pin yo jing tip ningkong sapang u planet Mars atau kata kadai kerkom ba pi yo i ya sapang kajing im jong Jisu lene sapang Jisu kumu beri ubawan na peneng banyak tu yang i sapang ublei pat sapang ke ke ba ublei ukmi lenti nangi apa pios ngau ya uno ubaong ba Jisu open pau ya ublei hangi pinget ban namar ba uwan na ublei pula ban ai ya pi ya kajing tip kiba koridor kiba pimla ban tip dalade kata kam dei ka khobor jo ki gospel ne ka khobor bu Jisu kren sapang lade ulaong ba ulong kajing sisa syam laong ngaya tu ya pi ya kajing sisa rei ba ulong kajing sisa nyimdei banlen ba ukpa ulapa ya u daka kubor bat ba ulayalap ya ka haki surok jong ka ri Palestine men arhajars nem tam mensyua Henry syam lakot ya kibriu ban ngej tang ha ka kubor jong u Henry ban ngej ha uhi kata kadai kerkom ke batmai kebalong kebapau pai ba sisa kila don bun kinang tu lupa bat kinang hikai ain hai shwa jong u ha Israel re syam la don mano na pedeng jungki ubala khot ya kibriu ban ngej ha uhi kat banang mi kisngi Jisu lapen pau ha kisenran jong u ba ulong palat ya unong ya tu lupa bat unong hikai syam la wan tang ban kren sapang ublei Henry ban ya tu yangi ba ulong ukun ublei hi uladon hapedeng jongi hau Jisu kata kajing pen pau ka bakrau pai ba lapen i leng ba kikam par kajing hikai jong Jisu ulapen pau yo ublei hangi ulapen i hakir kombriu ublei kalong kumba ukpa da kebak kedeu syau Jisu uong pet yau kata kadai kerkom jong ublei ubangalong kemut piyo i ya ublei ha une Jisu omla ban pen klat ya jinglong jong Jisu the person of Jesus naki kam bat kijing hikai jong u
Kata kalong kam tam syapang ki kampa ki kampla ki jong ujisu. Bun ki jinga tu kana gospel ki pen I ya ukum onong pen kot ubakra. Nimla ban penrit ya ka jingmut bat ka jing kodor jong kini ki kamba. Ka jing temu jong ki kam day tang ban pen scam ya ka jing hikai jong u ne ban pen nget ya kitu ki pom nget hau. Uji su syam lapanan kam ya ki kamba jong u ban penlengo ya ki buriu. Andrei ulamana ya ki senran jong u ban ya tu pajba ya ke ke ba ki la yoi. U evangelis Yohanes lene u Yohanes apostol u khot ya kini ki kamba kum kidak. Kidak jong ke Uji su hi la jubab. Ki kam bangale. Kikam kiba ukpa ula ai hanga badle. Kine ki yang saki ba ukpa ula pa yanga. Na gospel kum Yohanes long kepesan cepat lai pun riu. Aku ipat kurkom ong kine ki kamba kilong kidak ba ublei udon. Bat utrei hakapertei ha u Jisu. U Philip ula kili u Jisu. Ko kenrat. Pin ise hangi ya ukpa. Tang kata ngiton kam. Ujisu la jubab. Kata ngaladon ringkat bat pi. Re pimpat itu yang ngamo Philip. Uta ubalayu I yang ulayu I ya ukpa. Te balaiken piong hapen I hangi ya ukpa. Kini kijito ingi siam ha gospel kum Yohanes. Kulong ngapak hatsau, kot rabat kendai. Nanti kebalai, ujisu ulong kejing im. Nyi barok nyi kwa ban im, ya kejing im kebapura. Henry ngimla ban klet, ya kejing kordor kepak krautam bangidon. Kata kejing im hi. Kadang long, kejing yo jingarap kepatlot. Ngila ban ong kum unong ruai sam. Om don breu ubala ban siu spa yalade. Ne ban siu dor yala ke jing im haublei. Kad dor jing im kalong kebarem. Bat kambiang ban yo imsa klemkut. Lemne ban ompoi kadu senyamara. Kene nakasam sopu kendai. Kot nyau haduk kendai. Ngi baro ngilong ki patlot hakmat kacing yap. Dei kane kacing skul tlot kepala yalam ya ki breu jong ka Israel banduai na kapanta kacing wan jong Mesia uba ay ki ya kacing im ke papura. Kadba uba tay ke Farsi jong unong ap lang burat pabha ujisu ulaong ngalawan bakindup yo jing im kacing im ke papura. Yohanes Shipho dekat Shipho. Hadin pat ula batai hakamartha ya ka ke ba umut dakata ka jing im. Ula ya tu ya ka bah ka jing im ka ba sisya ka ba ukuran ka dai ka jing im bom jukut. Lo ong kumne ya ka. Ngalong ka jing pat pat ka jing im. Jar ubanget hanga un im wat lada ulayap. Bat uta uba im bat banget hanga unom yap lano lanuru. Na gospel kat kum Yohanes long bakadway kat apusan bat arpunriu. Pan keren sipang ka jing im jong uwei uriu kuit ka Orthodox Church ha Russia. Ka punon kam ya ka kentin ulong kum. Hakawai pat kiktin uriu kuit udai ubalong kum ujisu. Bagi keren sepang unono uriu kuit kipun kami dikitin ulong kum ujisu. Tilada ngikwa bandon ya kata kajing imbom jukut ngihap banlong kum ujisu. Ngila banlong kum ujisu tang lada ngiyo jingarap na umensim bakhoy. Ha kajing im jong u barok kawai ujisu ulasya yalam man kapor da umensim.
Walaupun baptis ya ha ka wa Jordan. Ula yu ya ki beneng ki papli bad ya sem uba hiar halol jung hakadur jong kaparo. Kumang siam ha gospel ku Markus nong ka paningkong kat sipau. Haba ulai syari klau ban pen kre ila de na kapenta ka mission jung Dai sem ubalaya lam ya syakata ka jaka. Kumang siam ha jing tho kum Lukas gospel kum Lukas nong ka pasau kat iwe. Apa sem ula hiar halor ki apostol hakasingi Pentecost. Ula ai ki ya ka jing im ka papura. Kata ka jing im jong jisuhi. Dekane kaba la penlong ya Paulus apostol ban perta. Kajing im banga imenta kamlong kajonga ukris im hanga ngadang im kum ubreu Andre kalong kajing im jong jinget hau kun ublei ubala yanga siti jong syaki nong Galatia kalong kebaar kuat arpau kadue ban penkut ya kane ngila ban ong ba ujisu ulong sisa ukun ublei ubapen syai yangi ubayalam yangi syukpa uba ai yangi ya kajing im bom jukut di kumne nyui ujisu sisa ulong uei di kesam ya kini ki jingkren ya kini ki jing ai lo baju kan channel sekiwe pat bet ki weiru kumba pp sngap pio ya kini ke jing kren ya kini ke jing ai ya kini ki jing ai lumpa jong kini ke jing tho bakut ya kene ke jing pinya day hapat ke jing im jung kibriu pat kumno kibriu ki kren chapang jisu akan ka video pilaban ai ki weru di try on kerku ye pi we ke boleh sibun ne ka por jong pi ba pisngap ke boleh sibun ne ka jing kersan ke jong pi ke boleh sibun ne ka jing ya sam ye ki we but ki we kin sa ai ku boleh ye pi ba pila sam ye kene ka video ye ki we pat ki video na kan ne ki channel ki ba yarap kidon ki parlok ki play tu hoi ki arab sisa hoi kimde ki ba ai ki ba mi nanga simet ki ba ngala kre ki ba ngala pule bat nga ai pateng happy ru pin ya tiplem ru pin ya yo jing sing thu lem ya ki ba ka bible ka hikayangi bat ki ba ki apostol gila ai pateng hangi bangiru ngindup tip syapang ujisu to try un kurku ye pi iwe pa iwe